Sajisen gam lai kubeli pi barwa ki prabangej hakarting betiam tam jung tra Jesu. Ashwabing gam sedang jiskri jungi nyor wa ke jingrai ka nambar. Ka jingrai sham sem ka jingrai ka nambar. Rius pa khatnyo ka jingrai ka bong man ba ngajam utrai uyat Hashua. Jam utrai uyat Hashua dalaki ktibai uptin yanga banda jingge man mani dashisha ongakmen baru jisu jonga man bangajam ngati punya lam yanga kam shaning uyaya lam yanga hadu kasih jingjam bakut bangan jam man bangajam syayi nganang kamjam ting ting asno jinget kastang bano habasyak mat ngai tang jing lengo nang tangas pai ngakmit cha ujisu Klan hajan udon mau man bangajam nganti pun yalam yanga kam shaling uyay yalam yanga hadu kasni jingjam bakut bangan jam man bangajam syayi nganang kamjam jagat baja ngan syanya ujisu bajing imbom jikut kalong batu ubat syabi un plia kalenti syakari jingkularkan lamhi man bangajam ngati pun yalam yana kam shaning uyay yalam yana hadu kasni jingjam bakut bangan jam man bangajam syayi nganang kamjam man bangajam syayi nganang kamjam. Paul kelabiang yoban sedang no ege jing syakri ege jungi hagani step ipdiang sobhai pi baro ki yoban page ning ba jong ke YouTube channel ni aingu yu blay bing yoban ke lat bing yoban syakri yu ning ba ke online service ting yoban sedang no ege jing syakri ege jungi hagani step but norwa shem same ke jing rwa ke ba sauspa saupu hundril tien jing rwa ke ong kumni to ngin rwa ngin yero ngin dem sem hu jisu haki gejat ki jong u ngin aingu kum jing sle ba ubi ngin kentiu nam jong u ngin penher jing yero klem kutsyo ter ngin rwa ngin jirwa ke ba sauspa saupun real akerpat member jong ko worship team in snobha ban yalam ya gani ke jirwa but hadin bing ladap gani ke jirwa asoba ban khot iba wat li hok Jones nongrum in snobha ban wan chakmat
ban puli ke tien ke jong blei bat ban pen kentang ya ke jing syakri ke jongi ha ke ni ke step Ngin rai ngin ya ro ya kerteng u Jesu dong pen im ba pela ba don bo Deus im ka jing su ku du blei ba ger ku wa ya ro tang ya u ba ro bo Dem sim hu Jesu hakik jat ki jong u ngin yang u kum jing sle ba yêu bi ngin ken tiu nam jong u ngin pen her jing ya ro klem ku chu ya kerteng ba kordor de kerteng u Jesu ban pen im ya ki priu na ki po u nong pen im ba krau u try blas le ma u na ka bor u Jesu ni la jo tu in wa in ya ro in dem sim u Jesu hakik jat ki jong u ngin yang u kum jing sle ba yêu bi ngin ken tiu nam jong u ngin pen her jing ya ro klem ku chu ngin ong thai ban ya ro yu Jesu nong pen im ha keleng ngin pen ra gospel akani ka perthei namar jong ungi im shen hab reng lin wai lang bat angel tungin wai ngin yaro ngin dem sim hu Jesu hakik jat ki jong u ngin yang u jing sle ba yêu bi ngin ken tiu nam jong u ngin pen her jing ya ro klem ku shu ngai ngoi ublei bala ai nga ni galat malong jik hu jik long yeng ki para banget ha balang bagam ro itu bar kho ji basngap ye de online service kan di khar ngat siu try ni don apdeng kajia lenti kum ki pilgrim ki sngi ki ba e shisha ninga tip ba ktien ublei kalong ka ba im ka ban ai bor yangi hakam kani ka por tukin sha skor ya ka hawi saya san kusan khatwei ka record ktien ki ong kumni kumtang kan long kata ka ktien ka ba mi no na kasentur jonga kanam pha suda yanga nure kan pendep ya kata ka banga ngubha kan roi ru ya ka banga lapha ya ka kibenta ki mang kan pulini ki long ngaban sedang suan ki katnu kan ki benta benengkong ka dei no ka sam pasan pusan record ka ba ar puar bong tu bread ya la ka jingkit alor utrai ti unshan ya me sha ban penki ya bohok lanu ru benta ka ba ar ka dei na ka kitab Isaya sapulai lenong iwei dolai kitien bong kumni nei kumni wong trai ubala thau yanga ko Jacob but ubala thau dur yame ko Israel what chapting namar kala siu spa eme ala khot yame de kerteng jong me melong jonga aba melej lemba ki ngangan long rambat me bat lemba ki wa kenem telap yame aba me ya lemba kading men ing lemni ka thliet ding kanam jlia eme namar ngalong trai ublei jong me utaw bakhoj jong ki Israel unong penim jong me sakawek benta ka dai no gospel Yohanes kalong bakhat saw dekat bar punyo
thiên bong ni cái jing suk ngai no api cái jing suk cái jonga ai api komba kata ka perthai ka ai nga ai manga hapi nantakan pulipat naka sitiu Paul si Timothy kal nong badangkong dekot banyo amaru blai simla ai hangi ka mensim ka jing septieng nrei ka jong ka bor ka jong ka jing it baka jing le atkar bakhadu sya manganduai an puli naka kitab ji penpau dekot ka ba khat ar kal nong ba khat ar dekot ba khatwei nrei job no maki yau namar kata kasnam jong tau khun lang brot maramar kata ketien kajing pla jong ki tikim simla it ya kajing im jong ki jin hadu kajing yap tungle blai kajing duai blai bi pa ju babneng awan khmat jong me trai hakateng jong jisu awan man yaro akateng bakhu ki jong me trai man tip long blai bakrau blai badap ya ka perthai ba ka hau shatei trai blai baka hau kamla ban bat ya ka jing he ka jong me blai bi awan bangker khu ka teng ka khu ka jong me trai ban ong man don klem ma me trai malong blai bo hok blai badap ka jing ka jing snei ka jing le snei blai ba na bom jukut chi bom jukut blai ba i jangi ka ji ka bom jukut ka jong me trai ngai ngo me blai bi ngala ban wan ha me kum ma long trai kum ni ban yang hapdeng upalang jong me par ka khet ka dap jeng ai jong me ngai ngoi me trai ba tien jong me ko ong ba ka chiti jong chiti Hebrew ko na ba kata tung inya wan hajan ka jing slur ha ka khet ka jing ai begin yo pediang ya ka jing snei ba bangin yo syam ka jing ai ya ka ban yarap yangi ha ka por ka bodon kam blebi ngawan khamar khet ka jong me trai jisu ne ka por man bu gini ki jing kerpat ki jong ya khamat jong me trai blebi hoang ya lamba kelenti ki ba trai kum ki dong buat ki jong me begini ki singi bakhat do trai bengi don nang ka por trai ki dak la pau shai blebi ringa wan khamat jong me na por trai ban aingu me trai bam la don kat bat ngi wei trai kum ki long ying ba kum ki banget ya me la ri sumarangi hai ni ki benai ki bala sedang manwan kan ka jing pangklam ha kri ki jong i trai bala ri sumari hadu khlemat ka menta trai bengila ban sngap ya ni ka online service blebi ngai ngo me trai nam te kini jing ba jong me jing da jong me ba kum ktien jong me trai ma ong ba ye ben mengin ri akhi haki thap niang ki jong me trai ba da islam ko dor jong me trai jisu ana po blebi eng adwai nam tan ka por menta trai bangya lama ki jing adwai am de longing kersan ki jong i trai be ki barau nge jong i khamtam ba mendon kat bat ki trai bang kan bori ki blebi bagi la banang klan ki jing ki jong ki ila ban chania ki jing kular ki ba kodor jong me ki ba dap yang ki jong me trai bagi la ban pha chi me ban jan chi me ban be ki im ki jong ki sham me trai ngadwai em taka long jong i wei trai man pen ki em ki long yeng ki jong i man bahaya ki trai man restoi ki long yeng ki jong i blebi ja pen ki jing ya lenti ki jong i blebi bagi la ban wan chi ki yeng ban tang jong me ru trai rengai ngoi me trai ngila ban sangap ya kting jong me baban sangap ya khobor ke jong me blebi ngadoi nam taka sarkar ke jong i trai aga jong ari India bro ko we try ngadoi am ta prime minister i council of ministers try baki ki police department try ki medical health department baki paramedicals ki badan ahmad jong li jing ele jong ni jing yang ni pangklam try ngadoi man ai bor ki bangkerchan bor ki try ban pensile ki try jesu de jing start jong me jing phang ke jong me blebi mangin issue an ka ban kan kut no kan ka khlam try ngadoi bli em to ki bapang ki basa long infected do try ngadoi ka teng jong jesu try man pen khia ai ki try baby de kati ban bor ki jong me try bakti jume ka dang jam snaw jil pen khia yang i trang adwan be ka state ki jong i hang ni ru try nam tau chief minister barka cabinet ki jong ki try baki police department hang ni ru baki health baki paramedicals try ki doctor ki nurse try hang ni ka ri jong i try bi badan khmat ki jong le ban don kat bat ki try ban da ke ki blebi man tap ki rasna ma kodor ki jong me try ngadwai bakan ni ki jing long jong ka ri ki jong i ngasu ai ngo me try ba malabat ske mi ka ri ki jong i mala da try mala so ki jing duai ki jong ki babun blebi bala pertasyo me do basdang ni ka khlam try bang isai ka kti ka mon ki jong jik sen ba ka kti ka hok ki jong me blebi ngadwai
มันยรับตรายบักรีจิงกันนางยายลองกุมเนี่ยตรายยิสุบักตัวบาร์คอยกิบันบัดกันกันจิงปังดูตรายกินคอยกินเขียนองอดไว้กิบันฮับเด้งกับกวารันตีนตรายยิสุกักเตียนกิบันชิวอสโมมันจะดังเชียนตรายเฮ้ยฮับเด้งกับจิงลองมารวยจงกีเมมันตายกีตรายมันเป็นชลอริกีตรายกับเด้งกับสุบเลยบีดกินโดนนักตุกิจักรกิบามารวยตรายยิสุกิบันฮับเด้งกับจิงกุสไลบักจิงบัมสุโธอิลดีรุตรายถึงอดไว้บอมันเสียมจงเมตรายอุนเล็กฮิตุกะจักรบิดอนตรายมันเป็นสงวยกีบิกีรุกิลาบันพายชมีเบลบีเออดไว้มันตักเตียนจงเมตรายมันตัยปัสตบีเอจงอีปัสเอซิมอร์มันไอเตียนกจงเมเป็นสเลอีตรายจิสุมันทิปสเคมตรายบักดังขบวนกับเบียงปอร์นำตากิลงเอียงกจงอีบักฮักกิบัสงับยากีตรายเป็นสเลอีตรายไอบักเตียนกจงเมตรายกับเน็บกับอาร์เลียงเสรตีตรายกับวัดยังอาร์เลียงเสรตีกันวันตรายจิสุบักกันตาอีกดอนนูร์กจงอีกันเป็นดับอีกบันไอบอร์กิมันเสียงไปจงอีเบลบีเอไอทีอีกเอวที่บอร์จงมีตราจิสุงัดไว้มันกับบาลังกจงอีรุตรายมันกัชันบอร์กับบาลังกจงอีเบลบีเอบาเพียงกินอีกกิจิงฮัดเดียนกินกิจิงกิเบลกิบันสับไฮโนตรายก็กิบันสันดูอินสัดดำโนตรายงัดไว้บักเรไวเวลกจงมีกันวันเบลบีเอมันเทบุกมันเสียงจงมีให้กิบาลังกจงอีตราจิงไม่ได้ตั้งนี่เลยสลักประเทศเบลบีเอไอทีอีกเอวที่บอร์จงมีตรายไงงูอีเมบลาโซจิงด้วยจงงัดไว้งัดไว้กินเดบารอKadang ujung Yesus benar Nazaret. Amin. Blame you oban kerkui pi bawat lihok nongrum bak liyo ban puli kitin ke jong blay bat ban kentangi kini kapor. Ting yo ban poi pat skui ke benta ha ka bangin yo ban ya leit lang shakmat ke jong trai ke jing duai. Ning kong e yo ban duai kerpang ngin aingu yu blay bola dorong kat bat ngi bola pelongi kumbangi long itang ke jing yet ke jing snei ke jongu. Kabaar ngin kenmau kerpang e na kabenta ki bapang ki bestom ki badan na ki yeng ki sem ke jong ki let's say ki don hospital ki don pedeng ke jingpang blame yo ban penkia yo ban kata ya pi ha ki ni ke step bat kabalai in kenmau kerpang e na kabenta ki nong yalam ke jongi blame don kat bat ki nong yalam mun ai ke jing start na ke jing champang ki bekila kumno ban yalam yangi bangin yo ban job ya ki ni ki jinge ki yo ban wan khamat ke jongi Tung yon pendam lang ki jing duai kini ki lai tali ki mat jing duai in ai ngo yu blay in kemau ki bapang ba kham ta me in duai ru kumjo la kun ta ki nong yalam ki jongi tung yo me duai lang kum ni atruai wana khamat ka jome ko pa kini ka step wan ban ai ngo ye me atruai na ka benta ka general kat ka jome bat ni way bi way ni long kum ni kum bang ni long di tang ka jing e ki jing snai ba ka jing ai e ki jome atruai yon ban ai ngo ye me atruai me yo kini ka lat mani shakri ling ba jo kini ka online service atruai Inang iyo kani kalat atruai, banya sngap yaktin ke jomi, banya duai lang atruai, banya ruai lang atruai, banya syakri yaktin ke jomi ko pa. Ni aingu ya mi atruai jisubi, ni duai kerpang ru atruai na kebenta ki bapang ki besitom, ki don let's say hapdeng ke jingpang ki bakitia hapdeng ki yeng ki sem ke jongki, dan ki don hapdeng ki hospital atruai. Mi iye ki atruai jisubi, mi tipi ki jingpang ke met ke jongki. Try Yesus tu let me atrai tu kata eki di jim snam ke jom ekopa min sat kut pelari ke jingpang ki badana ke met ke pat ke jongki bat ke dona padeng ki badana padeng ke jingpang jo ke min sim atrai min ai ki jing pentengen atrai min pa ki jing pentengen ke min sim jom ekopa mun yo ban ya lai lut ki ke sem ke jongki mun yo ban pentengen ya ke jingim ke jongki kopa atrai tu mau kerpang ro atrai na ke benta ki nong yalam ke jongi atrai Yesus dorong kat bat ki ai ki jing start ke jambang Kuno bikila ban yalam ya ka ri ke jongi atrai I duai ni pengentang ya ki baro haka kti ke jongi atrai ngai try mi sngo bat snap ini ke jing duai ke jongi haka kerteng ke jongi Jesu amen ni ban duai pat skowe ke jing duai in ke mau kerpang ya ke ni ke por ni ke step in yo sngo ya ke jing duai ba kerpang maki kun samla jo ke balang ni ba palen star sweat bat ki parlok in ai ke jing duai ba kerpang ke jongi Wakum joru ya kaktin ke jong blay gim yo snow lingba jong Reverend Dr. A.C. Moore in the way bo blain yo man kren yo man kta yangi hakini ke step tu yo bin duai lang kumri try si sin pat ngiwana khmat ka jomi ko pa ni duai kerbang try na ka benta ka ktin ke jomi ka bing yo ban snow ban ngap try no shakri jomi ko pa ni pen gentang ya kani ka por try jisubi ya lam do men sim jomi ko pa ki kintin ke bing yo snow kan yo ban rung ki don hut ke jongi try kan yo ban kren yangi way pi way try jisubi ni ka step kan long ka jingker ku yangi try
kan pen ke im pat sa hisi na try ka men sim ka jangi atra Jesus be try to one ban jango kerpang ngi way bi way kini ka step ki bi asngau ki asngap atra Jesus be ai ka kti ka jami kan kner na ka benta ka jangi ko pa ni dua ya try ka jingruai ka bang yo asngau ban sngap atra na kat ba kini ki jingruai try ai kan kran ni ki donut ki jangi ko pa kan nong ka jingker khu yang ni kini ka step atra ni pen kan tangi kini baro ha ka kerteng ka jangu Jesus amen. Gini ka porpan, nyo pan sengap, ye ki jingruai ki bekerpang, lingba jingba balance star, sweat bat ki parlok, asong ba pan khot ki syakmat, kinai ki jingruai ki bekerpang ke jungki, bat hadin kata, asong ba pan khot, ye pastor, jingi Reverend Dr. A.C. Moore, nyo pan yasam, ye kektiin ke jong blay. Nga ai kublay ye piki par bangit baro hagan ke stem haga kerteng ke bathiang tam ke jong unong pan imbe je
jongi u Jesu Christ. Ngai ngo yau blay. Bola penla yenga banyo banya don rengkat bat pi hagan ni stem. Banya sam na kaktin ka jongu blay. Ka khubor hagan ni stem ka bangila ban shem ka long na ka kitab ki proverb. Ka lenong ka balai ka khot na ru ka basan hadu ka bahenriu. Tungit how try dalaka donut baro but what shania halaka jong ka jing shampang halaki linti baro to playu te un penbe ya ke linti ya jong me to play unda kerku yang isi kadaya lingba ka jing pule na kaktin ka baim ka jong u tangin nya duai ublay bar kupa jongi bahabneng ngi aingo yame sa shi sen pat hagen ga stem bamala penla yangi kumne bangin yo ban shakri ban yero bat ban pendon buram ya ka kerteng ka jongme ngi aingo yame ko kenrat babha bahaka jingyai lenti jong ka jingem wat lah pedeng ki jinge bat ki jingjia ki bangi ya kendo haka lenti ya ka jongi me memju e no yengi me kdop me da bat me ke yengi na ki jinge bat na ki jinge le baro ki bangi shem bat ngi ya kendo bat haga ni stamp kum ki khon ki jongme ngila wana khmat jongme ban shakri yame ban yero bat ban pendon buram ye ka kerteng ka jongme ai bakini ki jing shakri jongi baro haga ni stem kin long ki bala pudiang hun khmat jongme kerkhu yangi habagin yo sngawi ka ktin ka jongme ai baki kinten baro ki bangin siyo sngaw kin long ki bawan hiar na ka khet jong ka jing isnai ka jongme bat ki jingmut jing parkhat jongi baro ko kenrat ba kodor kin long ki bala pediang hun khmat jongme haka kerteng ka jong Jesus Christ ubalong nong panim baru try jongi ngipan amen ka khubor haka ni ka step na ka ktin ka jong ublay ka long ublay ukren lingba ki jingjia haka jingim hakini ki artli ki benai ki bela dem keri bat ka jaj benreu barok ke wei ngila yait lingba ki jingjia ki bang nginom la ban klet no kloy tang shibet por bat ngi persyang ban airu yala ki jong ki jing batai ki jing shem kila banomlong ki dak bakedau lenti yangi ya ki jingjia bat ki jingi shem dai ban skau tho yaki haka jingshai nakaktin ka jongublay ki jing skau tho bat ki jing shem phang jongi kila ban kala hendrai ka ai ka bau bulai upun pau haki jing tho bakhuj kimla ban kala lano lanoru haka jing im kila don ki por haka bangi persyang ban wat yaka jubab daga ba pensyong nong rim haka jing syampang ni ka jing start ka jongi hi ban skau tho yaka mon ublay day ban pensyong nong rim yaki baro haka jingshai nakaktin ka jongublay ban yo yaka jing shisha bat umunsim bako jongublay upun pau hangi ya kata ka jing shisha habangi pule yaki jing tho bako kmi kumno ublay utray ki jinge shem jongi kin kit jingmot ki jingjia haka jingim
kin kit jingmot ladala pen scam yaki da ki jing tho bakoj kaktin ublay kakdo ya kalenti lese don ki banong kata kam yadai batkan ka por jongi kabamenta ki persyang ban skeu tho halaki jongki jingla ki jongki kum usenran jong u Christ Jesu ngimla da leilei ban yaka jingkdo kawangi shem haki jing tho bakoj kaktin ublay kakdo lenti haka jingej bat haka jingim habangi wat yaka jingalam ka jong ublay kini kilong kibangi yoi haka kaktin bakoj jong ublay mensem bakoj pundan kam yaka kaktin ka jong ublay banyak kren bat ngi lingba ki jing duwai bat lingba ki jing jia ban kren ban pen i yangi yakamon ka jong pa jongi ubah beneng ngin yapet kindiat na ka jing im ka jong u Jesu Christ u Jesu upet kumno ukpa utrei u Jesu utip yakamon ukpa na ka benta ka jing im ka jong u man kasngi upet kumno ukpa utrei haga gospel kat kum Yohanes kelenong kebasan kat khot kebakan nyo khat khandai bat arpo la tho kum ne henreu Jesu ulayatho haki ukpa jonga utrei hadu menta ngaru ngatrei anda kum tau Jesu lai tho bat uda ong haki shisha nga ong hapi ukhon umla banle ai ruem nalade henrei tang kabau yoi bau kpau le namaria ki bau le mau ya kitaru utau khon kumjo ule namaruk pau yalau khon bat upen i hau ya ki baro kiba u hiule bat unpen i hau ya ki jingle ki bakam kraw ya ki ne ba pin sngau kendet habau khon u yoi ya ka jingtrei ka jongkpa kata ka dei ka jingkhot yau khon ban ya don kti ringkat bat u ki jingjia ki dei ki bau Jesu u yoi ayu kpau trei u Jesu yoi hangno ukpa utrei bat hangta u ya trei lang bat u ukpau kata yau khon bat upen i hau ya ki baro ki bau trei habau yo iya ka bau kpau trei ka ayu ka bau kpau le u IT yala ka jingem ban pendep ya kata ka bau kpa u lakwa ya u ban pendep ka bau kat kum ka jing tbu ka jongu ling bau khon jongu u Jesus Christ te hangning yoi ka nuksana ka jingim ka jong Jesus Christ ka long bau blay u krenling ba ki jingjia teng ki jingjia ki la ban long kum ki basneu ne ki bam idon jingmot bat ngi kwa ban keli yau blay balai kini ki wan banja haka jingim jongi haka ni ka jing keli kabakum kene ngimlong marway kabadon kam hangne kalong ka jing yo
ka jong ublay. Kalong kabadon kam Kata gamot, ban wat ya ka jing yo I ka jong ublay. Halor ki jingjia baro. Ujob, naka testament ka barim. Uyo, kum ka ni ka jingjia, ha ka jingim jong u. Shim las ngau to, ay ruem, baki ni ki ay baro, ki bau don, kila do lut koin. Ki khon, kila sya peniap lut baro. Bat balay, uyo to jauh ha ka met jong u baro ka way. Ka lenong ka beningkong bat ka baar ha ka kitab ka jong u Job, pin yo I ya kata ka bentah. Ujob uyak saat ban skau to. Yakin iki jingja baro ha ka jingim jong u. Skau to. Naka liang jong ka jing yo I ka jong u blay. Balay. Kini ki baro ki wan banja. Lemni shim latip baha ka bakado. Ublay unsa iPad arsya yu. Kata kalong haki jingdon, bat haka spa, kalong ying, bat ka jingkoy jingkia jongu. Ki paralog ki jongu Job, ki nang perhat, baki yo I kumbau blay u yo I, bat ki ong yau Job ban playa ki pop. Hendrau Job don, hau, ka jingbam hok. Nika pop baun pla. Ladangim don ya ka lenong ka bakado ka kitab u Job. Bat ngim tip ka ka bau blay u yoi. Pindon hakaliang jong no. Hakaliang u blay ni hakaliang u Job. Lese pindon hakaliang u Job. Bat pin kali. A blay. Balay ka jia kumne. Balay me siya. Yakini banja. Klem ka jing yoi. Kumbau blay u yoi. Lese pin perkat. Bau blay. Ula leben yau Job. Haba pia kendo yaki jing Bat iki jing jia saudong. Kiba penkulmar jing mut yapi. Lada pi bo ya lade. Hap deng jong ki jing jia. Bat persyang ban pet syau blay. Ka jing skau to jong yau blay kan long ka babakla. Lese pila ban ong. U blay shim la janga. Nika ka bau le kam long ka badai. Kini baro arteli ki jing perkan ki long ki babakla. Lese kan la ban poi ru hado. Upot ban keli jing keli. Ya ka jing ban ya ka jing start ka jong ublay. Kadau baro kalong. Bana marngi pet yau blay. Napdeng ki jing ki bajur. Ka bangiday ban le. Ningkong ban lej syau blay. Ban kerpahad yu. Ba unpen naka jing yo jong u. Yaki jing jia ni yaki jing shem jong Pet yaki jing jia baro naka donot ka jong u blay. Haba pia kendo yaki jing jia kiba me ding jong ka jing im. Mensem bakhoj u blay. Shim yaka ktien u blay. Bat yarap yapi. Ban skau to. Yaki jing jia baro, naka jing yo ka jong ublay. Pen pau hapi, yaki jing shisha jong ki jing jia baro. Bat pin sala ban penya day yalade, haki jing perkat, naka jing yo ka jong ublay. Mensem bakhoj, shim yaka ktin ka jong ublay. Ban pen pau hangi, yaka jing mi ru, naki ni ki jing jia baro. Kanikan play yaki kmat,
ki bakinjaman sim jongi ban itho yau blay bat ye ka jingi snei ka jongu haba un pen i yangi hang nungi don naka jing yo i ka jongu ki kon Israel hashua bakinjam sa siliang jong kawa Jordan u blay u ong yau Joshua ba un bo ki dak ban kan mau ya ki jingjia ki ba ki kendo haka jingya lenti ka jongki haka kitab ka jongu Joshua kalanong ka basaw ka khot ka baar bat ka balai laong kumne shimpi khat arngut ki breu nau paj ba uwei breu na ka wei ka jat ken Batu hukum yaki daong. To shimpi nang ne na pedeng ke Jordan. Nagata ka jaka haka bagi slajat ki lindo ki layang scam. Kat arteli ki mau. Pinra yaki ru syasiliang. Ringkat batpi. Batu boru yaki. Haka taka jaka samit. Haka bapinsa. Haka ni kamit ken. Ka jingi shem ba kinjaman sim. Jong ka jingi alam ka jong ublay. Ublay kwa yang ibangin klet. Ki jingjia ki bangi ya kendo ha ka jingim ka jongi. Ublay kwa yang ibangin klet da lay ruem. Uhukum yaw Joshua. Banbu ki dak bansa jing kedmau. Ha ka jingya lenti ka jongki. Balada ki khon ki kseu kapateng ka bansawan kan keli ka ki dak ki bakum kine kin ai ya kata ka jubab kini ki mau kin long ki dak ya ki khon Israel hagat khot ka bahnreu bat ka bahnyo kini ki deru ki jingpan kan mau ya ki kamba krau jong ublay na kam daki breu ki jong u Samuel u ai kerteng yau mau Ebenezer. Kabamot hado kat ni utrai ulay rap yangi. Iway Samuel nyaw karar. Kini ki arapan ken mau ya ki breu. Ban hikay kapateng kabahadin. Ya ki jingjia. Bau blay ulatrey nakabanta ki breu. Ki jong ngadon hang ni ki jing perkat ki bangakwa yang ibangin ya pusan kumno blay usngau habang ngapan pau ya ka jing bitar bat ka jing no mensim jonga syau kai banga day ban le habang ya kendo ya ki jing jia ki ba pen kulmar ya ka jing im ka jonga ka bangayo ibau blay ula pendep haka jing im ka jonga dang shen ngalabo dak neem bansa jing kenbau haka jing ya lenti jong ka jinget don shibon ki jing kenmau wat klet ba lingba ki jing jia ki ba harukom ki bengi shem bat e kendo laringi pek na ka liang ka jong blay ublay usya yakini ki baro nakabenta ka jingba ka jong ihi haka jing im ka jonga marway don ki por ki ba ngaya shem ki jing bat ki jing ele haka jing im ki ba nga shitom ban shim ya karai bar haki por ki ba kum kine hangno ken ngan pensyong nong rim Nrai ngaken mau, ya ki sngi ki bala dem. Ba kumno utrai ulay alam. Ya ke jingim ke jonga. Daga banga pensyong nong rim. Ya ki rai baro. Ya ki decision baro ki banga shim. Ha ke jingim jonga na kaktin ke jong ublay. Bat ngayo iken kumno ublay upen dep yala ka jong ka jing temu. Dan ki por ki ba ngidon kalat banjit.
Bat kamlong ka basok. Baro ki babha sudah. Bat day hagapor ka bakum kata. Ngidon kam ban review. Ban kenmau yakin ki dak bakin jaman sem. Ba lingba ki jingjia. Kumno try ulay alam yangi. Kumno blay ula keren yangi. Lingba ka ktin ka jong Lingba ki jing duway. Day hagapor ka bakum kaniken. Ngindon kamban ap ya kapor ka jong blay. Bangi ngets kem bo blay unsa penpau yangi. Ublay ukren ban lingba ki jingjia ban penpau yau Jisu ka ei ka bau day ban le. U Jisu pet ya ki jingjia bat utip ni skauto ya ka ei ka bau kupa ukwa yu baun le bat ban pendep. Ken mau ban pet biang ya ki dak ki balabo ban sa jing ken mau ya ka jing don rengkat ka jong ublay ya ki kamba ki bau le ha ka jing im ka jong phi kini kin la ban ai ka jing shai ha ka lenti ka bangi day ban lech ban yat what up den ki jing jong ka jing im baro ladengi pule ya ka history jong ki khon Israel ublay uyay pan ken mau yaki nakawi ka porsche ka way pat yaki kamba ki baulale uni ublay ubaladon rengkat nado ka por ka baningkong jong ka jingim ka jongki unyay don rengkat ru hado ka bakot jong ka jingim ka jongki kidon ki por baki jingjia kin wan ban penkulmari ki jingmot ki jongpi ban scout ho ya kani pait na ka jing yo I ka jong ublay ap hauk pa ubaid day tang hangta pinyos ngeu ya ka sur ka jingkren ka jong ublay para bangay beja jong hau try Jisu ki jingjia baro ki bawan banjia ha ka jingim ublay udon ka kubor na ka banta jong phi bat jonga ngima ki por ki besitom sikadaye ngintip la syai ka ei ka banja ndai tongin pet barabor ngin yo I barabor kumbau blay u yo I bat dai tang habangilan nang banbu ya laga jong ka jing syani a jong I hau blay ka jing dan rengkat ka jong u ka jing pensyat bor ka jong u ka jing ai bor ka jong kan betin yangi ha ka jing ai lanti jongi kum ki pilgrim ha kan ka pertai to blai un kerku ya phi baro na ka benta ka buram ka jong Jisu amen tongin yu duai yo don ha kan ka stamp na pring jong phi kiba la perkhat da kumway ki badon ki jing perkhat ki ba pher ki jing keli ki bar bon rukam haga ni step ngakwa ban penslur ya phi tongin pet kumbau blay yo I pet yaw blay bat day habangi pet yaw blay ngin scout ho kumno blay yo I bat ki jing jia ki bau sha haka jing im jongi bakin wan day namar bau jengi ukwa ban penpau yalade bama utrei na ka benta jongi ublay ukren yangi lingba ki jingjia ha ka jingim baro nginduai ngi aingo yame ko kenrat babha bahaga ni stamp mela kren yangi lingba ka ktin ka jongme ai bakini kiktin baro ki bangelios ngau ngin yo ban pentrei kam ya ki ha ka jingim ka jongi yarap yangi bangin pet ya ki jingjia ha ka jingim ha ka rukom ka bamimen pet yarap yangi bangin sno hame ha ki jingjia jong ka jingim baro badai hangta ken kandon ka jingsuk ha ka mensem kaban ptin yangi kaban yalam yangi ha ka jing ya lenti jongi kum ki pilgrim wat la daki ay kay baro
ki long persya haka jingyai lenti jongi kum ki pilgrim haka ne ke pertai ni pan ye kini baro haka kerteng ke jongu Jesus Christ ubalongu nong ponem baru trai jongi amen. Ni aingo yu blay hak ni step yo man snap e khubor na ktin ke jong blay ni by Reverend Dr. A.C. Moore kalong ke jingka khu ni baro ki basno ki basngap ya ke ni ke khubor blay ni yo man ke khu pi pastor no ai pi ke bor ni la shu ban shakri khamba yu ni la shu ban sam ke ktin ke jong but kan nong ke jingka khu ki babon ki bom pariyo snow e ke ktin ke jong blay tingi ai khu blay ru kerpang na ke benta i balance star sweat but ki parlo ki beli oban ai ke jingwai ka balong ke jingker kui ni hak next step ublay no yo man ker kui pi nang yai ruai na ka menta ka buram ke jangu te ka por ke lebiang ni yo ban penwai no e ke jing shakri ke jingi hak ni ke step ni so bo no ruai shemesim ke jingwai ka basau spa prapra kintin ki ba ong kumni atrai jisu nga ap ya ki kular jong me pendep kloi halor jong atrai ngasliang nga ap menta terter nirwai kini jirwai ba sauspa prapupra but on a dep kini jirwai asngo ba ban khot biang sahisin Reverend Dr. A.C. Moore inyo ban duai but ban pengentang ban penwai ya kini jing shakri ke jungi ha kini step Kular jong mi jisu nga atraya rap yanga namar kular jong mi wam kala chiu nom lem du atray jisu nga yaki kular jong mi Deploy halor jong na try ngasliang nga amentang nang bangan bit panong nong tray agaleng ka jong mi leng ka jong mi kala berli bendit atrayanga Atray jisu nga yaki kular jong mi pendep kloy halor jong atray ngasliang nga amentang deya umen sip jong mi try ubahina kular mi ong ondangan le chapeng ngan paya uhapi atray jisu nga yaki kular jong mi pendep kloy halor jong atray ngasliang nga amentang mentaru biang nga atray yaki kular jong mi kumba mile hasi pentekos mentaru kabiang yaga atray jisu nga yaki kular jong mi pendep kloy halor jong atray ngasliang nga amentang ni aingo yeme ko kanrat babha namar malakar khu ye ke mensem ki jongi habangi shash kore ka kten ka jongme ba me ya kren batngi barabor lingba ki jingja ki bangi shem ha ka jingem ring yengi kama jan sheme pandap yengi ka jing e ka jongme but ai ba ka jingim jongi
kan long ka sakhi hagan ni ka perthai hap deng ki jingjia jong ka jingim bara pelaj yang inang ni ki jingker ko ki jong me batu ai ba ki jingai ka badabyang ka jong Yesus Kristus ba utrai jongi ka jingi ka jong bleu pa ka bana bom jukon bat ka jingi slok ka ba thiang ka ba hun ka ba pensat bor ka jong mun sem ba khoi tu ai ba ki nilai hawai kin shongsa bat ngi kum ka balang ki parabange ki riungai riu khoi ki badon ha ka ri jong i saudong bat hasat lak jong ka perthai rukum jo nado menta shadu ki bam jukot amen.